Eniaro badan pindon buram manda kapol. Ya ka sakramen bagoy tam kaduan balong blay. Eniaro badan pindon buram manda kapol. Ya ka sakramen bagoy tam kaduan balong blay. Eniaro badan pindon buram manda kapol. Ya ka sakramen bagoy tam kaduan balong blay. Kaburam au pa dokun baramen se bakoi. Kumba kalau haka ba menikon kumcumen tabar barabor junom la junom amen. Putra Jesu ngiwan aingu yame hakane kerlip ma haka bakar padrit haka majame yaga jingkurku yaga jinga Jingisynei halu jungi wei pai wei shinti pura ngi ku Jesu hakane kerlip ma karku ya baro mani kibadon kijimpa kijing shitam kijing sonsi babon chai mena pensle yangi daga jing koi jame daga jing sha shitam jame ko Jesu lai lud yangi naga daga jinge kabange kello minta karku yaga jilla jangi karku yaga ri jangi karku yaga partai baro kawai kot kumpamana kular bangindu yo yaga Jingisynei Aiti abaro kikun jame shaga Jingisynei ka jame na lo kedim pana melatram man melasliak naga binta kemen siam jagi brio hakani kelip ma Jesu iwan aiti hakama jame kemen siam jagi brio ai boringi penslei pen kuingi kopa jonim Ubah bening kalau kapakoi ka jame Kanuan kahima jome kalau kamu jome hakendo kumba habene. Tua ni menta kacun bang jome kapala kasni. Batama yani yang kakam jome kumbang irugi ma ya bales nirigi. Balawan lam yani shaga jimpan shai. Henry de pelai dingi nakabas niu amen. Kublai Maria, kabadat laga jingai, utrai dan batpa laga kuya pana pleki gede, laga kuya sapo jom pau Jesu, ko Maria bakui komi jomu pleki tuai na benta chongi gilompok, benta barang kapajuyang chongi amen. Ngangi, hau blei pawaran borbaro, unang tha kabaleng barkakendo, barhau Jesu Christ ukun bamawe jomu, utrai chongi, ya obalakun na uminsim bakui, ya obalakana kamaya teisoti, ubalak shalebeng hapopon Deus latus, lasang laya yahu, ulaya palatet yahu, ulaya shagimaya, hagas ni kabalay, namipat nagimaya, ulakyu shabane, usyong shakamon, ulay papadalun mo baro, nanda uman pamembisya yakibayin pakiyagibayak, nangit haumitsim bakui, haka balang katolik bakui, haka Jingisynei-blei kui, haka jingmam yagipo, haka jingmipat kato, haka jingim juku, amen. Kopa bam juku, Ngatirwa hame ya kamen patkas nam. Kamen si ba jinglong blay ukun ba e jome. Utrai kan rat chongi o Jesu Christ. Ban pimpian nang kamen takit pok chongi. Bajong kamite raro kame. Marka jing shasi tamba kordi sas chong u. to isne yangi badiak partai baro kawai. Namarka jing shasi tamba kordi sas chong u. To isne yangi badiak partai baro kawai. Namarka jing shasi tamba kordi sas chong u. To isne yangi badiak partai baro kawai. Namarka jing shasi tamba kordi sas chong u. To isne yangi badiak partai baro kawai. Namarka jing shasi tamba kordi sas chong u. To isne yangi badiak partai baro kawai. Namarka jing shasi tamba kordi sas chong u. To isne yangi badiak partai baro kawai. Namarka jing shasi tamba kordi sas chong u. To isne yangi badiak partai baro kawai. Namarka jing shasi tamba kordi sas chong u. To isne yangi badiak partai baro kawai. Namarka jing shasi tamba kordi sas chong u. To isne yangi badiak partai baro kawai. Namarka jing shasi tamba kordi sas chong u. To isne yangi badiak partai baro kawai. Kokpa bam chukut ngatirwa hame ya kamen patkasna. Kamen sim ba jinglong blay ukun ba e chome. Utrai kan rat chongi o Jesu Christ.
ban pembia nagamenta ki palchari, bachaka pitei barokaway. Namarga jingsha shitam bakodi sa chumu. Tois ne yangi bariaka pitei barokaway. Namarga jingsha shitam bakodi sa chumu. Tois ne yangi bariaka pitei barokaway. Namarga jingsha shitam bakodi sa chumu. Tois ne yangi bariaka pitei barokaway. Namarga jingsha shitam bakodi sa chumu. Tois ne yangi bariaka pitei barokaway. Namarga jingsha shitam bakodi sa chumu. Tois ne yangi bariaka pitei barokaway. Namarga jingsha shitam bakodi sa chumu. Tois ne yangi bariaka pitei barokaway. Namarga jingsha shitam bakodi sa chumu. Tois ne yangi bariaka pitei barokaway. Namarga jingsha shitam bakodi sa chumu. Tois ne yangi bariaka pitei barokaway. Namarga jingsha shitam bakodi sa chumu. Tois ne yangi bariaka pitei barokaway. Namarga jingsha shitam bakodi sa chumu. Tois ne yangi bariaka pitei barokaway. Kopa bamjik. Ngaterwa hame yakamen batkasna. Kamen sirma Jingisynei-blei kun ba e chomre. Utrai kedran chongi o Jesu Christ. Ban pembia nagamenta ki palchari. Bachaka pitei barokaway. Namarga jingsha sitam bakodi sas chong u. To isne yangi badia ka partei barokaway. Namarga jingsha sitam bakodi sas chong u. To isne yangi badia ka partei barokaway. Namarga jingsha sitam bakodi sas chong u. To isne yangi badia ka partei barokaway. Namarga jingsha sitam bakodi sas chong u. To isne yangi badia ka partei barokaway. Namarga jingsha sitam bakodi sas chong u. To isne yangi badia ka partei barokaway. Namarga jingsha sitam bakodi sas chong u. To isne yangi badia ka partei barokaway. Namarga jingsha sitam bakodi sas chong u. To isne yangi badia ka partei barokaway. Namarga jingsha sitam bakodi sas chong u. To isne yangi badia ka partei barokaway. Namarga jingsha sitam bakodi sas chong u. To isne yangi badia ka partei barokaway. Namarga jingsha sitam bakodi sas chong u. To isne yangi badia ka partei barokaway. Kapabang chukut ngatiwa hame yakamen patkasna. Kamen sirma Jingisynei-blei kun ba e chomre. Utrai kedran chongi o Jesu Christ. Ban pembia nagamenta ki palchari. Bachaka pitei barokaway. Namarga jingsha shitam bakodi sa chumu. Tois ne yangi bariaki bapangi bashitong. Namarga jingsha shitam bakodi sa chumu. Tois ne yangi bariaki bapangi bashitong. Namarga jingsha shitam bakodi sa chumu. Tois ne yangi bariaki bapangi bashitong. Namarga jingsha shitam bakodi sa chumu. Tois ne yangi bariaki bapangi bashitong. Namarga jingsha shitam bakodi sa chumu. Tois ne yangi bariaki bapangi bashitong. Namarga jingsha shitam bakodi sa chumu. Tois ne yangi bariaki bapangi bashitong. Namarga jingsha shitam bakodi sa chumu. Tois ne yangi bariaki bapangi bashitong. Namarga jingsha shitam bakodi sa chumu. Tois ne yangi bariaki bapangi bashitong. Namarga jingsha shitam bakodi sa chumu. Tois ne yangi bariaki bapangi bashitong. Namarga jingsha shitam bakodi sa chumu. Tois ne yangi bariaki bapangi bashitong. Kopa bamjik. Ngatirwa hame yakamen patkasna. Kamen sirma Jingisynei-blei kun ba e chomre. Utrai chongi o Jesu Christ. Ban pembia nagamenta ki palchari. Bachaka pitei barokaway. Namarga jingsha sitam bakodi sas chong u. To isne yangi badia ki bapangi beshitam. Namarga jingsha sitam bakodi sas chong u. To isne yangi badia ki bapangi beshitam. Namarga jingsha sitam bakodi sas chong u. To isne yangi badia ki bapangi beshitam. Namarga jingsha sitam bakodi sas chong u. To isne yangi badia ki bapangi beshitam. Namarga jingsha sitam bakodi sas chong u. To isne yangi badia ki bapangi beshitam. Namarga jingsha sitam bakodi sas chong u. To isne yangi badia ki bapangi beshitam. Namarga jingsha sitam bakodi sas chong u. To isne yangi Bariaki badia bashitong. Namarga jingsha sitam bakodi sas chong u. To isne yangi badia ki bapangi beshitam. Namarga jingsha sitam bakodi sas chong u. To isne yangi badia ki bapangi beshitam. Namarga jingsha sitam bakodi sas chong u. To isne yangi badia ki bapangi beshitam. Koblei bakuit, koblei badanbor, koblei ba imjina.
Toisne yangi baryaki te barokawe. Koble bakuit koble badanupon koble bagimchuna. Toisne yangi baryaka te barokawe. Koble bakuit koble badanupon koble bagimchuna. Toisne yangi baryaka te barokawe. Karitani janga Jingisynei-blei. Ko Jingisynei-blei kabaka soi na kashade mupa bam jiku. Toisne yangi baryaka te barokawe. Ko Jingisynei-blei kaburam bakrao tam. Ni yaroya kajing krao jolme. Ko Jingisynei-blei kajimaya bamla shempang. Nga shanya hame. Ko Jingisynei-blei o boliu baka soi na kajimaya janga trinity bakoi. Nga shanya hame. Ko Jingisynei-blei kaba omla ban shempang daki briu ne daki angel. Nga shanya hame. Ko Jingisynei-blei bami kajingim bad kajingkamen. Nga shanya hame. Ko Jingisynei-blei kaba kam kor banya kabening. Nga shanya hame. Ko Jingisynei-blei katalong ka kamperla bad kajimperla barong. Nga shanya hame. Ko Jingisynei-blei kaba kintup ya kaperte baro kawe. Nga shanya hame. Ko Jingisynei-blei bawan hiar sya kaperte hakadur katin balawan longdong. Nga shanya hame. Ko Jingisynei-blei bamina kadimong kadonu de Jesu. Nga shanya hame. Ko Jingisynei-blei badon hapo kadonu de Jesu badap Jingisynei kamtam yakinong po. Nga shanya Ko hame. Jingisynei-blei badon haka Eucharist bakui. Nga shanya Ko hame. Jingisynei-blei haka baseng ya kabalang bakui. Nga shanya Ko hame. Jingisynei-blei haka baptisma bakui. Nga shanya Ko hame. Jingisynei-blei bapinhan hok iangim. Nga shanya Ko hame. Jingisynei-blei basinran ya kajingim jangim. Nga shanya Ko hame. Jingisynei-blei bakudup yangi kamdam hatimir kajingia. Nga shanya Ko hame. Jingisynei-blei ba ay yangi kajingim bane junong. Nga shanya Ko hame. Jingisynei-blei badon rangkat badni haman gilinda kajingim jangim. Nga shanya hame. Ko Jingisynei-blei ba yada yangi na kading de jok. Nga shanya Ko hame. Jingisynei-blei katiar kabab jingkala kabamut kinong kop ba edolot. Nga shanya hame. Ko Jingisynei-blei ka jingling ngok yangen ba ka jimbam shampang girikui. Nga shanya hame. Ko Jingisynei-blei ka jimbam la shampang yang jimbaya ubleng. Nga shanya Ko hame. Jingisynei-blei ka basay yangi na ka jing jinjar barong. Nga shanya Ko hame. Jingisynei-blei ka talong ka jing sut ba ka jing kumen jangim. Nga shanya Ko hame. Jingisynei-blei ka bakot yangi na ka jing sudah sya ka jingim basisya. Nga shanya Ko hame. Jingisynei-blei ka bakintup ya bahar ki mati jumum. Nga shanya Ko hame. Jingisynei-blei ko pansniat jang baro ki jing tau ubleng. Nga shanya Ko hame. Jingisynei-blei ha ka ba baro niyo Jingisynei. Nga shanya Ko hame. Jingisynei-blei ko jing tengen batian ye kito ki baringamen siem. Nga shanya Ko hame. Jingisynei-blei ka jing karmen kito ki bado jing karmen. Nga shanya Ko hame. Jingisynei-blei ka jing chatai kito ki basyan jinjar. Nga shanya Ko hame. Jingisynei-blei ko jing perlait na ki kalam. Nga shanya hame. Ko snambar ka batuit na ka tolur jumu Jesu ballo ka tumme ka Jingisynei yangi. Nga shanya hame. Ko snambar ka batuit na ka tolur jumu Jesu ballo ka tumme ka Jingisynei yangi. Nga shanya hame. Ko snambar ka batuit na ka tolur jumu Jesu ballo ka tumme ka Jingisynei yangi. Nga shanya hame. Ko Jesu i gishania hame. Bani duai hakamaja me. Nakabinda ka jinga e ka jingkur pu halu jangi vei pei vei. But ni nges kem bamela karku yani, bamela pei isne yani. Kotrai don bun ki himen ki parajani, ki mi ki pajani ki pang ki shitam, ya ki gonjani ki pang, ya ki marjan mar pajani ki pang. Ko Jesu don bun ki himen ki parakala karpad, nakabinda ka suka sai, nakabinda ka jingoi jingkia, nakabinda ka jingya suk ya ki ingasem. Kotrai hakani kelima, iwan rai ki barashami, ki kelma bun ki buri kila karpad. Nakabinda ka jingai ka jingkar ku halu jungi. Jesu mena isne yaki baharo. Kabangi puson na kasam shispa kat kendai. Shispa lai po hindriu. Ter the court. Shispa lai po hindriu ter. Kikimat janga kitui daki uma. Namarma kibriu kim rake yaka ain jami. Melong ubahok kotrai. Ki bade ki jingrai bishar jami. Yaki hukum bamela aida ai la pension nangrim ha ka hok bat ka jing shisham baro ha ka jing shir hem blei nabitar le pha ba yu i
baki nong shun jonga ki kalat ya kakti jone. Korai Jisu, ni duai minda, katba, ni sonsi, ni lengamen siam, ni so jinja, ni so kudlan. Ni so pamelom ke jakarina kabenda jongi. Wan habang ni don bor ke jinge, kat kung ke jimpan syai wat kabor jongani kakti. Ni wan syameda ki kemat batui daki umat. Nama ni don bun ki jing soksi saudong jongi. Ni don bun ki bam nge saudong jongi. Ni don bun napleng jongi ki bala sakama. Ni don ki men siam hadim pen kui. Ompat lai lui na jim pen shitam shipor. Ni duai na kabenda ki bapang ki batiah ki hospital. Kumjuru ya mahar ki bapang ki ba duai rengkat bani. Kodrai menak kener lakat tijo me halo jongi baro. Ki pang ki jat, ki pang sungkai, ki pang kosiu, ki pang ekiman, ki tersain eka met kapar jongi, ki pang cancer, ki pang kolonsna. Don ki long kami long pa ki batuai na kabenda ki kun. Don ki kun jongi ki duai nama kim don jingsu kindia tru hayi. Don ki kun jongi ki badakit ram, ba kim nakshu ben siu tek, but kim don lat ka linti shu. Jisu yarap eki, play ya ka linti ka bati mahi eki. Pintingan pat penshnain ya ki ba yam sosi, ya ki ba du jingkermen, ya ki ba pipe donul, rai ai bori ki ba hagane ke lima. Kabangi duhai rangkat bad me hagane ka sakramen ba kuita haga duhai. Namar mela pintikana bad mela kula bakane ka longa por basaisu shipun naga binda jogi. Iwan shame ko jisu da ka jingeit ka baskem. Ba menum ino yengi. Kener lakat tijo me halo jogi vai paive. Halor ki bapang ki bashitam baro, halor ki batolor bor, halor ki bado jingkermen. Jisu bayi ai bor ki abahor ki niki kun ki batuai ha kamachumi. Ki don bun jai ki jimpa ha kamet kapachumi. Tang mame marwe melaban yarap yeki. Jisu na kabenda jogi bahar ki tuai minta. Ai ki nompop kin kerla kamud. Ai ba ki kun jogi ki belat sakama kinawan pai shabe. Ai ba ki ba tiap pang ha ki hospital bad hayi. Kinanyo ya ka bor mai pakindut laban kindit bendriu pakindut laban yai kindut laban yan kindut laban leisha imane ben pedian yame sajosi ko jisu bai ai bor minda ko iman ko bara idu ai na kabinda jobi ba na hagane ke lima ai ka bor trai na man kya halo jobi ba unang le ka kampla halo jobi hallelujah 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 jisu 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 na hukum ya ka met ka pa jogene ki kon ben yo bor minda baki ba tolot bor ke nan yo jingdenge ba jing shlo minda hallelujah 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 jisu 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 penslay the maya mahara ki ki kon ko jisu penslay the maya ki bapang ki bashitam ko jisu penslay the maya ki batyap ha ki jingtia ko jisu penslay the maya ki ba yapshilia ki bapang cancer ki bapang tumor ki bapang cyst ki ba lengi ki ba tang benyo ki ko ki ba so good la ki ba ki ram jisu ai bo ki ingasem ban don jingsu jingyatale hapadeng shilo ya ki kon gekti imi ki pa jisu ai bo ya ki ingasem bala pipe bala chak hapadeng himen ni para korko minda penslay minda eka bala minda hallelujah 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 jisu karko ya ka jila jogi karko ya ka region karko ya ka north east india karko ya ka manipur minda ragda ka bor jaga jingisynei-blei ko jisu bai ka prathai baro ka bai ni ai te minda hagat tijo me isne ka prathai baro ka bai ko jisu isne ki nam pop ko jisu isne ki nam pam ko jisu isne ki batalot ba ko jisu hallelujah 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 jisu ko ba penslay minda ya bar ki bapang ki beshitam lemba ka de jing tuai ka bagi perlong minda aba bun mut ki kun ki nang ya jing tegen bagane ka ministry joni ka ministry na ka benda baar ki kun ki badu jinggal met kalang ka basaizo ai gane ka jing tuai ka gane ka no paismi kat kum ka jingang nur jome kalang ka ba priyang shishu hapading himmen ki para katrai kar koi abar ki ni ki kun ki bashimenda pakin du pia men siam ru ban kring ya ki vai shagane ka jing tuai don bun ki himmen ki para jongi ko jisu kim jokin ma ban tuai ba lemba gane ka channel lemba gane ka ministry joni nila banne I ai ministry ya pun mod kam dame ki bapang ki bashita karko gotrai menta egi baro karko ya gane ka ministry joni jonga holy redeemer river center
ban duai rangkat padu pai jame nak keleng ai ke ne ke jing duai kalau ka basei so shu na pen roya ke jing pensle ko himen ko para duai bagane ka ministry jong ke Jingisynei-blei man kasni kalau ka basei so shipun ai bon mut ki kon jogi ki himen ke para jogi ki na ap ya ka ne ka por pakin dup yo jingurku ke jingai ke jumutrai Yagi Gerku try Gerku Yagi Gerku try Gerku Yagi Gerku try Gerku Yagi Gerku try Shimti Yagi Shimti try Shimti Yagi Shimti try Shimti Yagi Shimti try Shimti Yagi Shimti try Jesus, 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 Jesus. And yet, I will try Jesus Christ, Amen.